Om hangi atrai, handrai halaka jong ka kerteng, toyo la kaburam. Ka jing kublay ya pi baro ki para banget, haka kerteng ka jong u Jesu Christ. Pan nga duwairu ba ublay un kerku yangi da kani ka kubor, pan un play ki doonot ki jongi, syaka ktin ka jong u ha kani ka por. Ngin penkut ya kani ka series halor ka team, ublay uba kot yangi, ulong uba la ban syania. Bat ngin sedang pat ya ka series ka batemai ha kani ka Sunday ka banwan ha ka ba Reverend Dr. E.R. Tongper President jong ka Tespru in yo ban ai hangi. Di habangin penkut ya kani ka series ha kani ka sengi tungin penken mawbiang ya kani ka team ublay uba kot yangi ulong uba la ban syania. Ya kabala shim na ka shithi ka jong pol ka baningkong syaki Thessaloni ka lenong ka basan ka dekot ka ba ar pusaw ningkong Thessaloni san ar pusaw ka ktin jong blay ka ong uta uba khot yapi ulong uba la ban syania bat uban le ru ya kata kanong ba Thessaloni kadai ka nongba ka ba don nam bha hakaliang jong ka khai pateng hakapor jong upol. Bat latip ya ka kum kata ka katling ba don nam hakathan Makedonia. Lapen kerteng ya kani ka nongba haka kerteng jong ka para u Alexander u bakraw ka Thessaloniki. Kadai ka rukom tray mission jong u Apostle Paul ba unseng lanis dang ya kabalang ha kita ki jaka lane ki than lane ki nongba ki badonnam kum kane ka Thessaloni balaya tho ru yangi bala kumno ha ka snem saw po khandai lane sanpo hadin jong Chris bakadai ka por ka ba upol uwan sha kane ka nongba ban yalap ya ka gospel u lokas ubadai u nong tho jong ka kitab ki kam ki apostle ulaya tho yangi kumno ba ka jing shakri jong upol kala long ka ba saiso ha ka nong ba Thessaloni bat la yo ru ban sedang ya ka balang ha ka tahi ka por hanrai ka jing bishni jong ki jiu ya ka jing job jong apostle Paul kala penlong ya ki ban penmi ya ki jing kulmar ban penmi ya ki jing haka nongba bat la pen chitom ru ya ki para banget jong kani ka balang ka badang syusdang upol na kata kadaw ula tho ya kani ka shithi ka baningkong jong syaki Thessaloni ban ai men sem ya ka balang bakin pai shoblay kamtam hakipor jong ka jingsha pen chitom namar uta ublay uba khot yaki ulong ublay ubala ban syania. Halor kani ka thim nilayo ban pelet jingmot nilayo ban pet ya kita ki prateli ki mat ki bakongsan patungin penken mau kendiat ya kini ki mat ki kita ki bangila ban syania syapang ublay ubakot yangi kajing ublay yangi kalong kabala ban syania kajing map ublay yangi kalong kabala ban syania kajing sngong tho ublay yangi kalong kabala ban syania kajing sandur ublay ya kajing jongi kalong kabala ban syania kajing yalam lenti ublay yangi kalong kabala ban syania kajing wanra ublay ya kijing kala ki baper ha kajing jongi kalong kabala ban syania kijing temu ublay ya kajing jongi kilong kibala ban syania bat kajing pendap penbiang ublay ya kijing don kamjongi kalong kabangila ban syania banna ka benta kani kapor jong kajing puson jongi ngin pet sa arteli ki weipat ki mat ki bakodor ki bangam artetin kinlong kajing kerku yang ilang baro bat ngin penkut ru artat ya kani ka series ublay ubakot yangi ulong ubala ban syania ki aide kita ki benta ki banginya pet shesho ha ki bangila ban yo ya kajing la jongi ban syania ya uni ublay ubakot yangi kamat ka baningkong kaktin ublay kalong kabala ban syania haba
ni pai shom ne ublei ubakot yangi. Ka wei ka bangi yo I ka long, ba udei ublei ubakwa ban keren yangi. Bat ukwa ru yangi bangin pensyak skor, ya ka ka ba udon ban keren syangi. Haka nongrim jong kijing hikai syong tenrai ka jinget kristan. Habangi ong ublei uba keren yangi, ka teu hang ni. Ya utau ublei uba keren yangi, lingba ka ktiin ka jong ka Bible ka longkeng kada ka ktiin ka jong ublei. Bat ngimla setia ban penyaklat, ya ublei na ka ktiin ka jong haka jing sisa ngitip syapang uba kumno ublei ngidon, uba kumno ublei ngi syakri, day lingba ka jing pule jongi, ya ka ktiin ka ba ka jong Ublei ubang syakri, ulong ublei ubang ila ban syanya. Bat ka ktiin jong uru kalong ka bangila ban syanya. Kidon katu kat ni ki benta ki bahakmat ki bangi don kam ban snauto kamut ayu habangi ong ka ktiin ublei kalong ka bala ban syanya. Kani kamut ba ki nongrim jong kata ka ktiin ublei ki longken ki bangila bansanya. Ka Bible ka ktiin ublei, kadai ka pedeng, bat kadai ka nongrim jong ka jingim jongi. Ka Bible ka ktiin ka jong ublei, kadai kata ka nongrim ha ka bangi penyeng ya ka jinget kristan ka jongi. Bat haba ka jingim jongi, ka pensyong nongrim, la pensyong nongrim ya ka ha ka ktiin ka jong ublei. Ngin longkum kata ka yeng ka ba u Jisu ukren hakapor ba u yalap halor jong ulo ka yeng ka balatay halor jong umausyang uslap uwan ki wa ki slay ka leer ka be bat ka syo ya kata ka yeng hanray amla setiaban penkelon ya kata ka yeng naba la pensyong nong rim ya kata ka yeng halor umausyang ka ktiin ublei ka ay ken hanga bat hapi ya kita kinongrim ki baskem ya ka jingim jongi ki bangila ban syanya ya kata ka jingim ka man kasngi jongi bat hakipor baro bat syu habangi ong ka ktiin ublei ka long ka bangila ban syanya ka teuru bat ki jing shisha jong kata ka ktiin ublei ki long ki bangila bansyanya. Kajing pule ya ka ktiin ublei, bat kajing ailat ya ka bakan yalam ya kajing im jongi. Kapenla yangi bangin yat hakata kajing sisha ka bam jukela kajing sisha ka bam penbaklaru. Kijing sisha jong ka ktiin jong ublei, ki penklan ya katai kajinget jongi. Bat omtang bagi penklan, ki penskemru, ya ka jinget kristan ka jongi. Bat habala ya lam yangi, da kita ki jing shisha jo ka ktiin jo ublei. Ngin namlong kita ki breu ki bakhi jingmut. Ngin namlong kita ki breu ki bakulmar jingmut. Da kita ki jing pensyat genting jong kane ka pertai. Ngin namlong uta ustad bala rong no dakal air. Ki jing shisha ka ktiin jong ublei, ki longken ki bayay ne. Omtang ba ki yay ne, ki long ki bayabyang, ya ki porbaro ha ka jing im ka jongi. Bat day ya ka ni ka jing shisha, ka ba uta uri ustad uba kraw jong ka Bible uba kerteng, u Johann Philip Gebla. Uong bahabangi pule ya ka ktiin ka jong ublei, ngin siyem ya kita ki timeless truths. Ki jing shisha ki bayadai baik bat ki por baro bat ki jing kendo baro haka jing im ka jongi ki timeless truth pamot hang ni ki jing shisha ki bom ju kala men hanin menta bat shabom jukut ki jing shisha ka ktin jong ublei kim ju kala bat shu na lor jong kini ni deiru ban yoi
baki jing hikai jong kata kaktin ublay kilong kibangila bansanya. Ki jing hikai kiba kaktin jong ublay ka ay hangi. Kidai kita kibatay ya ka jing em ka jongi. Bat kaktin jong ublay kayay hikai yangi barabor. Kumno bangin im kata ka jing im kaban pens ngau baha ya uta ublay ubakot yangi. Ki jing hikai jong kaktin ublay kim long kibaya persya bat ka ay ka ba ublay umon ka ay ka ba ublay ukwa nakabenta ka jing im jongi. Ni im haka pertay kabadap de ki jing hikai kiba bon bat kiba lai projat. Lajan man kesngi kimi ki jing hikai kiba thamai. Bat sngosi ban ong. Kine ki jing hikai kiba bon naki ki alam ya ki breu. Sya ka jing kulmar. Bat sya ka jing nget kiba bakla. Hanrei ki jing hikai kiba kaktin ublay ka ayangi. Kilong kiba shisha bat kiba ngila bansyanya. Kicing hikai kaktin ublay kilong ken hangi kasyarak ya kikcap jongi bat ka jingshai ha kalanti ya jongi. Kaktin ublay kalong kabangila bansyanya. Kamat kaba arpat nalor kaktin jong ublay. Hijing kular ublay kilong kibala ban syania. Habang ipuli ya kaktin jong ublay. Ngin syem haka ya kita kiba pun sertap kijing kular kiba ublay uay ya kajing im kajongi. Batla ban ong baka Bible baro kaway. Kadai kan katup jong kita ki kular kiba shisha jong ublay ubam jukala. Ublay uong sapang yaladi. Uong nabanga utray ngamju kala. Kabab mudru baki cingkular ki jong uta ublay. Kimju kala. Ublay jongi. Om tang ba ukular yangi. Hanrei ulong ru ublay uba pendep ya kita ki cingkular jong ubaro. Nangi paish kaktin ka jong ublay. Haka kitab ka beningkong kisim ka lanong ka bapra ka dekot ka basan pudrip. Laong ba kat bakum ka ba ulakular baro. Syam lado ay ka way kaktin na ka jingkular babha jong ubaro. Ni puli haka Bible siya pang ki jingkular ublay. Siya pang kita ki jingong ublay ngan the I wills of God. Barangipay sa kakitab Chronicle kalenong kaba henyo kadekot kaba katsaw. Ngin siyam batang hakani kaway kadekot ru. Hado lai sin ublay uong ngan. Ngan sngaw na beneng. Ngan map ya kipop jongki. Ngan penkia ya kari jongki. Hanrei hakajo kaporu. Ni dayban snowto. Haman ki jingkular ki ba ublay udon na kabenta jongi. Uda donru, uda boru ya ki kendon ki jong. Ki don ki kendon ki ba ublay ula bu bet haka jing ya day bat ka jing pendep jong u ya ki kular ki ba ula ay na kabenta jongi. Nakata kadaw haka tu ka jo hi kadekot Chronicle henyo katsaw. Haswa ba ublay un kular uong lada. Lara ki breu jonga ki balakot deka kerteng jonga. Kadon ka kendon ka bau blay ubo. Lada kini kin penret ya lade. Kin duai, kin wat ya ka kemat jonga. Bat kin painok na ki lenti boman jongki. Kum tate ngan sngaw na beneng. Idai ban yo i ya kani ka jing shisha. Ba kata kajing pendep ya kajing kular kaba ublay udon ban le hakajing im jongi. Kadon kam yangi bangin le bangin pendep ya katai ka kendon kaba ublay ulabo baik hakamat jongi. Ublay upendep ya ki kular ki jong ubaro kiba ukular nakabenta jongi.
Henry haswa kata ka jing pendep kawan shwa ka kendon. Syo ngidei ruban snoto haka nongrem ka ketin jong ublay. Ba ki jing kular ki jong ublay ki ba upendep. Ki don jing edei bat kata kapor ka ayom lani ka ya ka ba ublay ula bobay. Daya ka ni ka jing shishaken ka ba usim Solomon haka kitab Ecclesiastes kalanong ka ba lai ka dekot bakat way uong. Upenlong itenat ya ki ay baro halaka ayom. Kabamut, ublay upendep ya ki kular jang u. Haka por jang u. Haka takaya kaba uladep bo baik. Haka por kabangit bo mangi. Ublay upendep ya ki kular jang u. Haka ya kaba dianghon ka jang u. Kinong yato lepa haka Old Testament. Ki yato yang i syapang ka jingkular ublay. Ya ka jingwan jong Jisu ban penem ya ka pertai. Bat kila yato lepa ya ka ne. Daki spasnam haswa baunwan u Jisu. Henry kumbau Apostle Paul uong. Haka shitij ki Galatia saw. Henry habalajia ka ya kababiang ublay ulapa ya ukon jong. Kabamut ka jingwan u Jisu Christ ka jialong hakata ka ya kababiang ka jing pendep ya ka jing kular jong ka jingwan u Jisu Christ ban penem ya ka pertai ka jia hakaya ka batiang hun ka jong trai. Kum tangi day ban snow scam bangi sakri ya ublay uba pendep ya ki jing kular jau tang ba amday hakapor jongi hakapor kaya ka jong uhi. But min ayla ba ublay un pensat bor ngi do mense mu jong u bangin la ban up ya kata kapor ka badiang hon ka jong trai kum ba ong upol ngin yo ban ot ya ka ka ba ublay ula kular lada ngim do borno. Bat kajing temu jong kajing pendep ublay. Ya kajing kular jong ubaro. Kalongken ban pendon buram. Yalah kajong kakartai. Kijing kular ublay. Kilong kibala ban syania. Kijing kular kiba upendep hakapor. Bat hakaya kajong u. Bat upendep ru yaki. Na kabenta ban pendon buram. Yalah kajong kakartai. To ublay unkur kuyengi. Dah kena ketin ke jong. Barhabangin penkut. Apan ken mau biang. Bangi don ya ublay ubangi la ban syania. Ketin ke bau ai yangi ke bau kren syangi. Ka longken ke bangi la ban syania. Bat ki jingku lar jong ubaro. Ki bau pendep. Hakapor bat kaya ke jong u. Ki longken ki bala ban syania. Ublay nak benta kaburom ke jong u. Amen.